Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord Aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Haringkat ka thong ban penlong ya ka nong ba Shillong ka bakhuj bat jerngam hapo shi postnam bat kum shi benta ban wanra biang ya ka buram ka balaja ka Green Tech Foundation ka way na kiseng Traymon sungobha ban penne pensa ya ka Mariang ha ka nyotare ujelio arja arpusan kelas dang ya ka Shillong Clean and Green Mission. Kani ka mission ka thmu ban penlong ya ka Shillong ka bakhuj bat jerngam da ka jingket clear uwe po uwe nong song snong bat lasdang ya ka da ka jingyat bat ba ringkat ka power na stan auto maulai shamot pran. Nalor kinongkit kam bahakmat ka foundation lawan banyasim bentalang da ka Maulai Auto Rickshaw Owners and Drivers Association ka MARODA bat kiwaypat barha ka jiya lang iwer pat ba ban wanra ka khuat ka suba hamot pranpat ladon lang da kinong ilam snong na so-sun mission compound maukar bat kiwaypat Habakrana kene jiya lang uba H Bansiudor nong lang u chairman ka foundation ulaang balada ki song pisa ban pen khot ya ka wa kra lapen trai hok kan jin dala dap ban siang ya ka daga ksiaru halor kene commission ulapan ka jinge trai lang bat ki bors nong ki nong song dukan bat ki nong song yo ki nong song dukan ha yo do bat keleng ki benta ka nong ba Shillong Kajing lonjongi kani ka Shillong Clean and Green Mission kabang ibu ka target posnam kadai kawai kabangin kirsutia kawet opkol na mata ki paita ajong kanong Shillong nyimnai man klat hawar jarar phau kasur Shillong jongi kayo bat haka kerdan kebanriu kum kanan ba ka jebol pajebo tambah pokari himleran Ngidon kejindon beri mentah tang sau sanlak nimpat cross hapo sor Shillong ngiya keno sorkar ngiya keno orang basnong ngiya keno iki sang lai pujat ngile ayu ngipat nong song Shillong simat tangga selap hangni amlang ya kalisho nomor balayu lati ke om na po yodo kinala gila dapat plastik tangga selap kena gawa om kra kala kum ka bi keba isyur kai ka umyang ka pangingi don ka projek hantai la alang kumba ka poi ka ai ka ba tang la isyur kai bang ya no kenin ke no kum ki pai pa nong som sno na kata kadau da burong ya pibaro nginuma aban keren sibun ya kata ka Shillong Clean and Green Mission yang sabatai ketiat cibet nomor baka thong hangni ngila sna kata ka plan ke action plan methodology ka ba he bat ka jerong ba ka bagi numa aban patai punya Ritang kawe ngasukwa apan ong balada ni ong pangin pediang ya kata national game o arjar popra Himle rain na daki priu ki panabari nabar jela ki awan ya hagini ki so-sun da ka baburang ngada yu kun snong ngada yu nong snong om namla ya na bankang ya ladang keren ni ino bentaru ke jingjabo ka sor Shillong kadam tring ki lawar no pram yodo ki wa so-sun gini ki silpi batbaro ini ki drainage ki ba contribute syawa kra mano POE hangtai hapo lajum kra hang tu kapor bagi mudantap ya katu kawa hangtai ro jabo ka ba syang kayang tu nilayang tum ka Green Tech Foundation kawa kra ano ngayati lada siang da ka ksiar katu ka bisa ka bagi sanction man lausnam kaladap
Nomor balai om semua penterigam hak ya kata kepisah. Nimla ban keno ya sarkar. Teng-teng kini ki kamla ban syat ki department. Teng-teng kini ki kamla ban syat ki official. Teng-teng la constitute ka agency bal implement. Hendrai ngim sem la yo i. Kum ki pai ba nang chung snong nganong ya pi kani kani tang jing sidang. Ngagular bat ningkong kumbang yong iburam ni ginong sosong ni pan ya kajing terang jongpi ko kirang basno ko ki sordar ngiri ki khun samla ki badan ya kajing kit kli kabang isdang pan persyang bakane ka clean mission menta kan rung haki school kan rung haki colleges kan rung haki institution bat nila buru ko ka thong bangin pendrung ya kan yeru wat haki religious institution bangin dai shu tangga taka environment sonde ngim dai shu tangga taka environment de hendrai kajing ya phir kajing ya tai kadiban rung haka pulpit jongki yang manero abangin yo pan gerak ya kata ka mindset ya kajing perkhat jong kinong songsno ngibu sipu sunam ya kan ya kathong kabang supwa yang ban mai phang ya ki ei kita ki thong ki jongi kilong ba kila jorong than ngatharai kumbashi spa pages kidon ngin nomla hi ban kranlut Hendrai ngidon tang kumba arlai teli kibanga ngasupwa aban pentep hang ni kalong ba ngikwa menta kajing yakun na menta ka khut ka suba kandai no simat kanong dai su bong ba ngin yakun da ka sinong ka thau ngin yakun da ka KCDC ngin yakun da ka municipal hendrai kandai ka ba ngin yakun da ka jingmut jing perkhat simat limdai kata ngin padla banle kamentoy bangin wan the bagi spakrur kamentoy bangin wan the bagi live spa so spakrur hasor selom ban penkoy namar kat bangin patla ban penyap ya uta unong penjebok ngin patla ban pendu ya uta unong penjebok dalile nginemla penwan ra ya kajing telah kani ka mission ka jongi ngikwa abal da kadon ka cleaning drive kumbangi ong ka massive cleaning drive barok kasor selong ngin mobilize bandon ke cleaning drive Nakaliang uba ti dekhar urang ba snong ko so sun ulabo ka jing kentu ya kinong song yo bat ki basong dukan mot pran bakim dai ban bret pathar ya kinyot kinyer kat habalap basam hendrai ban lum si jaka ulai ka jing ket bok ya ka foundation bakan trace tam bakane commission ban pen kelajar ngam bat khut kanong ba slong kan long ka job ngan ai ka jing kentu lene ka jing pasat jing mot haki babon haki balang dia habang ayat haki surok lani ngapot daga kali nadin ginong nya kali ngam doong ki kali private ne ki kali ki bakke kamai hendrai ngaji i badan katukan ne ki passenger haba ki dep ban bam ki kuai ki bret ki tu ki plastik sapa te kanno ka pendiau ka pensengosi bat ban ong ni kitur mlap ban siam tenre kene ka wei ka pangakwa ban request ya baro ki bayanya ai ki kali ban ai kejing advice si gitu ki basong kali la kalong passenger ni ki private bakin nomor ya ki jabo na kali syasuro nambar kene kalong mdei tang kejing si ndrai kalong ru ka bangingim khain kor yala ka jong ka snong ka thau kari ban kamariang hi baro hoy dia nak benda kibabun kibalang kham tamme ngayaweri kini kibasong dukan haki madan haki dukan haki surok haki dukan kibadon keleng saudong kene kesar selong bat kham tam kene ka area ke jongi ke motran kalong ke ba isaimet ba ngimju pikir ban pelang lagi jong kinyut haki plastik ki bangide ban bu kerja kabret kadon hanne ajan apa motran hi nadu nyo beje ke kali kalawan bat ya kata ki oi barok bat bon hiru ki bale ngamong ba barok ki bale tenrei kene kalong ke jing tentu ya baro kinong dia jing di ki bade do kha ki bade so ki bade ki bade do siar ki bade ki jan kinap ki bade gitu ki mobile bakin snobha
nda ki ladap bande ki jingge ha ka por jan me bakin snow bha ban lum yela ki jabo bal lada ki snow bu ki sim jing ero kadan ka association jong ki lada ki la ban tun be yo nu no breu siu tu lop un wan lum bat un bret ha ka jaka badai ban bret kam long ka jaka ka ba Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.